isu ki bangilale hagi spor kiski ki baladep. Wat yaladi kum kinong yalam ngilamat shibun ki jinge lada kadai ha ki kendon jong ka ani lada kadai ha kata kayap kaim na ka benta karibat ka jai benriu. Bonsin ni siau sorong manong yaladi kinong yalam na marba balai ni siau sorong manong kinong yalam na marba ni yaya kalenti banlong sisa kita kinong yalam. Na marba benta siau yam rem padi hakawai kalian ladang ipai sakibubun ki benta siau yam rem padi haba kisang balang kisah kento kisah keno ha ki bubun ki benta jong ki emlang kasalang kai kadau kabanga kali haladi marwai kai kadau kolong ba labun plat kisang balang hanrai duna pat ki batraya kakam siau serong pat banong ni kum gaseng MPUF ngimju kran da kaktin ni peni da kakam but kawai na kamat jong gaseng kabingi syat kran na kapor banyeng hala ki jong ki kijat banyeng hala ki jong ki kijat ban kensan ya ke imlang kasalang na kata kadau ngi seneng ngi kentiu ya ki pradekot ban long ki batrai la ki jong ki kam ki jam kanang manginom long kita ki nongkrong ki nong lute ki nong dawa pisa na syato na syene na kata kadau ngidai man long kita ki bastat ban nyalam ya karibat kacai menriu ha kalenti kumboong gatu kakte nongwai. Don't give your child a fish, instead teach him how to fish so that he'll be able to stand on his feet. Kabumun wat ai yaki kon jong pi ya kodokha hanrai hikai yaki kumno bakin nong kinang ban khwai khnang ba kinla ban yeng ha ki kijat ki jong ki. That is one of the basic foundation of the MPUF. We always encourage ya ki dekot ki jongi bakin long ki bastad man yale ya kino ki banta but kamtam ban yeng ha ki kijat lajong khnang ban la ban shakri ya kari bat kajat benriu bon ba ki briu ki sat kali ya nang no piyok pisa ban ay ya ki jingarap ban le isnai shato shine anga shat ong nakapor wala nga sya kanto kumunong yalamru hanray ngam siyaw yamram na mababalay ngatip yaladi mga tray yagikam lajong bat kaay ka ba ngayon nagikam mga tray yagikam lajong nga sya senyang siyaw paiba lang ba kaseng kajongi kabatip kum Meghalaya People's United Front hakipor banginang sedang ya kani kaseng kalong kabaritam hanray kumboong ito kaktin little drop of water make a mighty ocean. Kumta ngisdang na kabarit ban menta ngilapoy siya kani ka senjam kaba siya maumer jong kakatsan snem. Nasinyaw day ban ay kublay ikiway ki prado korru ngamla ban naklet ya kajing no senyang jong ki siya kino ki banta kiba kaseng kadon lani kaseng kadawa ha kino ki por ngisiyaw sorong manong ya kajing no senyang jong idekot ha kino ki benta ba kaseng kadon kam ya kapisa ki dekot ki jongi ki long ki basbun gamansin bat kim jukali balai presiden pipanya kani kapisa nakata kadao kajing job jong kaseng mentagasngi kadai kajing job jong barolong ki dekot jong ka MPUF lada kidai haki unit lada kidai haki circle lada kidai haki district kajing trai shitom kajong pi kalalong kabajong ban ngikirman bangin naya yale shisho nang ne shikman kanang mangin job shisho ya kijing kumujong sen. Anyway, I will not like to talk about the past. I would like to talk about the present. What we gonna do from now on. Kai kabangin sale nang ne shikman kata kalong kabadan kame kumangila shikran na kapor kawai na kamadjong kaseng kabangin sale But kabadai kabangilale nagipor kising kabaladan. So many we are talking about the endangers of our state. Kajing majong state kajongi nag-influx. Kajing majong state kajongi nakita ki loopholes jong kaan sarkar India.
kum kinong yalam ni dai ben wat kita gilat kilenti kumno banyada ya karibat kajak ben riu jongi khnang bau tau nong wai nong ar onom la ben kam trai ya kajaka kajunga kajungpi na ta kadao ngayeng hang ni kum nong yalam jong ka MPUF nga ay ka message ya ka sarkar baro kawai la kadai ka state government la kadai ka government of India ba nakaseng MPUF ngila pengkre ya ki bebun ki benta ki ban ngi kum kaseng ngin sadawa ban ngin laj buru ya ki jing tho sa ka government of India lani sa ka government of Meghalaya ba kin pe trekam ya ki jing dawa ki jongi na mar ki jing dawa ki jongi kinomlong tangkum kita ki sirong lani ban pani briu han rai ngi kwa ba ki jing dawa ki jongi kinlong ki mat ki ban yada ngi haboro kiliang om ba kinlong tangkum ki loopholes kawai na ta ka mat kabang isekren na kapor si kapor ngitip ba lada kata karat kejungi haki babun ki banta la kasa slot no kasa kni no kata kamut ba kamdon kamsu ban ong yangi ya kari ba kaja ban ujungi kamdon kamsu ban yakren ban ja kata kari ba kaja ban ujungi kawai na kata kamat kabangi kum kasengin selaibo kadai bangit ngin dawa na kasalkar ban pantrai kam ya kata kabangi ong The People Representation Act 1987. Kabangi kum kaseng kadai ka way na kalong pending demand. Kabangi labo banyala dep summit shudo sa government of India. Haga tugisnem mangala siya court siya po Delhi. Day nakadaw bakaseng kaduk bomdon pisa. Nakatagadaw ngamla banlay yaga taga delegation. Henry siyang surong pabanong ka Sarkar of India ka criticize bat ka kalijing kaliyangi ya kata ka mat ka bingibo kabangi dawa badai bandon 100% kinong mikmat kidai banlong ijongi unong way unong ar umla ban simbanta ha ka political affairs joga state ka jongi lang ba kata ka an kabalapan kamti yang ida ka Sarkar India na gito kisnan ke baladep ban la ayang iya kata ka special right ko boong fully reserved for indigenous tribal peoples. Nakata daw, kata kadai ka way nakamat ka bakaseng kalaboton ban pendem. Ban ngindang yay persu ya kane ka mat kanang ba kanlong ka overall kowen ya ka state ka jongi haboro kiliang. Ngitip baladangi persya yo barjala unla ban move yung isyo code lang ba article 19 of the Indian Constitution. Kabanya tuku bat kamat jong ka constitution ban ngin sa syarem ha ka Sarkar India. Dahil nakatagadaw, ngihaban yat, katkum ki kendon, ladang ki provision, jong kaan, kabaskam, kanang manginla, banyada yang habaro kiliang. Ngitip ha, bahaswa bangin yaso, siya ka Sarkar India, hakitik sinam ki baladep, pre-independence. Kadon ka way, ka agreements, kaba, ka state ka jongi, ka siya yasoy, katakaw ngiyong, ka instrument of annexure agreements. Kahagata ka agreements, kila mention, ya kajing dawa jong state ka jongi bakong ka Sarkar India pinum kta ya ka culturals ka tradition ka jongi pinum kta ya ki babun ki benta ki ban sakta ya ka riba ka jaban riba ka jongi ngin yai boden ya kane bang ngin saya kren ya kane kanang bakan long kajing yada yang habro kiliang ni tibha ba lada unong way unong ar wan sa ka state ka jongi un sa kne ya ka ki ka kan ka jonga ka jongpi nakataka daw ngiwat kilat lenti kumno banyele yung nongway nong ar lado won nongway nong ar lado bun kanuru lado umla banisim menta haga political affair ke jonga ke jongpi nganang ngataray baka state ke jongi kadang kadang yaine tangba kai lada nongway nong ar unla banisim menta haga political affair ke jonga ke jongpi un solong chief minister jong state ke jonga ke jongpi kai ka ba nangkong unle ngataray bon pendu ya ka Meghalaya Regulation Land Transfer Act ban un pendu ya ka schedule kini kilong ki weapon ki ba yada yang IP na ki babun ki benta nakata ka daw kum ka seng ngin ying nongrim ngin ying skem ha ka nongrim bangin mailan ya ki nongway ban kni ya ka hok ke jonga ke jongpi kabahay ni bangin yale persya baru dukar banyak kini iki business jongu bangin long try mga mapi
bat kajala ka jongi kan sakiim la shai le sisni dai na kata kadao ngi kum kaseng ngi bu ya kan ngamat ka bokongsan ka bangiong the People Representation Act 1987 bangin pursue ya kane chaka government of Meghalaya bat kumju chaka government of India kanama kane kan pentrai kam bat ngino maila ding no way on salong o minister la shai le sisni hapo ka state ka jonga ka jongpi ngitim mantangi don santali ki general seat hapo ka jala ka jongi hanrai lada ka long ka bala ngi kum kaseng nin yayale ya kane ban penduru ya kane khang ba udakar umla su ban long unomik man ujonga ujungpi kane kadai ka wai nagamat bakaseng kan salaira haga state government ka jongi bat kumju haga iri India ka jongi namarba ya kane ka an lapan khamti yangi naga to kapor kabangi yo ya independence but naga to kapor kabangi yo ya ka state pura ka jongi naga takadaw maong pi ba ni day ban patrikam ya ki an ki bala don lepa om mangin dang dawa ya ki ban dang long tang ki bil